Kublai pi baro ki subscribers bat ki perlo junga baro ki pi chat sngo tanat ya kawan pe ki video le se na preng jong pi ai kublai pi kerteng bateng tam jong tra Jesus Christ no bane ba ya jing blessis pa ingin ke jing ap ke jing mai man hai gri ke sngi akwa banon ya thui fi ba pan pat man pen kan mau ya pi bo blai jungi udi blai jong ke jing ye ba bible ka ong blai jong ke jing ye kajing e kamla ban kelalong blay dan rei ublay udai kajing e amen barba blay u e yang abri pi muslim ban wat ani muslim ban jingo yingi hakaba hakapor ka bangi ngi jawma dese gri ke step dan preng jupi dan preng kajing pat do no dan preng jupi dan preng kajing jawma dan preng jupi dan preng kajing kelumar kajing pi dan preng jupi pi sngo fidu jikerman dan preng jupi pi sngo ba blay yo sngo shu kajing duai kajing fi fila duai bro shikata tan rei pimyo e ke jubab ka ba pi angot le ne pimyo e ke jing thrang ke jupi ke ha ke singi ko ba ne thui fi bo blei e pi ba umdei ublei ba ino e pi shiteng lanti le ne ublei u ba klat ba jingai ne pi kadan ka por ba jisu ang wang yo pa ko pa junga bali ba mi ino yanga kadan ka por bangi snow ye ka ba kadan ka por bangi snow ye ka ba u pa ino yengi ko ba ne thui pi ke sni bo pa mi sham le ino e pi ba e pi udan sinda jupi henry kadan ka por bo pa usngam jari ka ba pipan manta nar udan ka ba kham khra ban IP ka ba sha dar play jupi ne se pisngo si ikri ka por ka bible ka om ka jikman jong try ka lang ka por jong ni amen kaman ho try scam ho try ban se pin par yo ru ka ba pipi duai yai ne ha to try ka jinget ba ke ka bo blay udan ban jaba pi ka ba kham khra ban ka ba pi kha praise the lord ka jismo si jupi ka lek no ka jing pang jupi ka lek no ka jing diao jupi ka lek no baro ka ba pi dan ka jing kli ha ka don ka jung pi blay ka jubab jung pi number ka tin jung praise the lord long klan shakri bhai trai yai ne hotra ka jinget fi ne I ka buram ka jong blay bara pi I ka buram ka jong blay pi I ya ka jing tung shan ka jong blay ru amen praise the lord blay ber ka khui fi ngan dan ki kitir ka khandiat ka kwa ban pelai fi ki sni bo u blay u e ban wa ban u blay u slam ban wan shapi ha ka por ka ba pi dan kam glory to god u blay ka khui fi nang yalong klan I'll see you in the next video.